Ki longkmie kiba ju die jingdie ha ki rud surok kynthup ruh ïa ki katto katne ki samla bad ki shynrang hapoh ka seng jong ka Hawkers Association ki la pynpaw ba i Kong Angela Rangad im ïoh nong satia ei ei na kane ka jingïarap ka jong ki na ka bynta ban ïakhun ïa ka hok jong ki paidbah kiba die jingdie ha madan. Ïa kane ki la pynpaw hadien ba ka sorkar jylla mynta ka sngi ka la weng noh ban pyntreikam ïa ka aiñ jong ka sorkar jylla, ne ban pyntreikam noh da ka aiñ jong ka sorkar pdeng. Kane ka aiñ jong ka sorkar pdeng kaba thah ïa ka sorkar jylla ba kan ïit ïa ka jaka kaba paka na ka bynta ban shong ki nongdie jingdie ha madan. Hangne, to ïa sngap, mat ïa ka pyrthei baroh kawei ba shi tyngka ngim pat ju ai re. 10 tyngka ngim pat ju ai re i kong. Ine i dei ka mon jingtrei sngewbha hi ban ïarap ïa i. Bad ma i ruh ngim pat ju ïoh bainong re, ngi leh ngi lut beit na pala la jong. Ngi lut beit na pala namar balei ba ngim don jaka ban leh shuh shano ruh. Ngi hap ka ban ïatrei na kata kane. Kata ka pisa ne na ma i ngi ïoh ne ngi ai. Ka jinglum te 10 tyngka shi bnai ngi lum. Namar ka case kaba ngi don, ka case ba ngi don ngi pynïaid kam kane ka case ba ngi don ba ngi hap ïa ong se ka paper kane ngi hap ïa xerox sap ïa kito, print ïa kito, ki donkam ïa kito te ngi lum beit 10 tyngka shi bnai. Hynrei kata ka jingai pisa, ka jingïoh nong jong kine sha ki invitees jong ngi, kim ïoh nong re kine sha ki duh diam ban na bynta jong ngi nongdie madan. Ki duh dih ko, ki duh dih na, ki duh dih sngewbha. Phi pisa ruh ïa pynmih bakla ruh ma. Ïa kaba bakla ïa phi ïa pat ïa phi pynmih bha. Ïa kaba dei pat phi ïa pynsiat ïa. Ba na ka liang jong ka municipal ka la don ka jingtyrwa jaka ïa ki nongkitkam jong ngi kiba rim mynshuwa. Ha kine ki 2016 ka la don na ka liang jong ki municipal ba ki ong phi wat nym ïeng re na bynta ki paidbah ki nongdie madan na bynta kiwei. Ngin ai jaka ïa phi ki head ki head ki leader leader. Hynrei kine ki nongkitkam jong ngi pat baroh khoit kiba don ha ka siang kim kwah ïa ka jingmyntoi shimiat, ki kwah ban im lang baroh khoit. Mei mynta ngin ïa bam, kiwei kin ïa shah thngan ka ïa hap, kan ïa hap re. Ngi kyntait ïa kata baroh khoit ka jingai, ki kyntait kine ki nongkitkam jong ngi baroh khoit. Ym dei re ma nga mo. Kine ki nongkitkam jong ngi baroh khoit ki kyntait ïa kata. Ki ong ngi ngim treh ïa kata. Ki da jaw mat jrup kine sha, ki da jaw mat jrup por ba ki tyrwa ïa kata. Ki ong ngin ai jaka ïa phi, jied hano kaba ïaid bha ka jaka. Jied ïa phi sha ki da khmat khmat ngin ai jaka hata. Phi sha pynlait ïa ka siang wat dum kit ïa u paidbah ngi. Ïa kine ki nongkit jong ngi, ki nongkitkam jong ngi baroh khoit ki ong ïa ngi ngim kwah ïa kata. Ngi kwah ban im baroh khoit kine sha kiba duk ba suk ngin ïa im lang. Ngi shah leh beiñ shaba palat, ka jingshah leh beiñ te ka ban nai ïa batai re. Ïa i la long sha kuti, ïa kim don jingithuh re. Phi leh ba heh bha naduh por Mukul, naduh por Ampareen, ani naduh por shano shano te ba ïa leh. Ngi leh adda baroh sngi naduh 10 baje mynstep naduh 4 baje janmiet. Nga leh la thung khohmoh baroh sha la hap sha madan baroh. Tang ba hap tu ba sam ki la thung khohmoh baroh. Ho ka la poi kum kata ym dei ba kren kai. Ka dei ka jingshisha ym dei ka ba, kata ka dei jingïathuh khana ba ngi la shem ken. Ba kumno ngi shah leh ngi shah ñiew beiñ bha ken.